Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kalai tarik urempang arajar arpsan kadai kesengi bishar bnia ya kikot kisla neka scrutiny jong ki kertong na kiseng san perthai baper kumju ki kertong shimet ne independent kiban ya aireng na benta ki arphundai tali ki constituency Harilum Jaintia kentup ke West Jaintia but East Jaintia Hills District hakani ka election MDC Sha Jaintia Hills Autonomous District Council. Ya kikot kisla jong baro ki kertong na ki arphundai tali ki constituency latep kerteng ha DC office SDO amlarem bat ha DC Kleriat la senran di ki kertong da ki nong kershan bat onda ha ba ki kertong kila mino na DC office ki nong kershan kila kenhoi risa ringkat ke jingkawe ya ki lama. Kapor kaladai bapinjit yaki MDC jongpi Shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Ayu kinle lada ki job ke ei ka thong ka bakidon ki ei kiman ki bakongsan ki bakibu hakman kita ki de ki jingkeli ki bapidon kam man yo ya ka jubab haswa bapin lek ban tap ya ka vote jongpi ha ka arpwoi tarik urempang arajar arpsa. Baik ya ka program markman pat ki kertong